Syaduan trangin kiurengkat batu. Syaduan trangin kiurengkat batu. Dajengnya bakun baru leng dautra ngi aino. Syaduan trangin kiurengkat batu. Ngiyalum lang mentarengkat batu. Ngiyalum lang mentarengkat batu. Lembadu kipai Kristan barokia. Lum lang ngiyalum lang mentarengkat batu. Hakan mas bakut ngidwa nak benta I veti Rachel dingdo ibarake ya kasingkha jung I menta kasngi bau blade dragon rat unang te sei ya ka jung I ka jung ku jung u halo jung I pai nang la banrake ya kasingkha hani kisnem ke bansawan ngidwairu nak benta ke jingko jingkhia jong I Jennifer dingdo bau blade ka jungit un kata ye I ngidwairu nak benta ke jingko jingkhia jong I damang kerpang solang pia ibadon hapdeng ke jingpang ke jingstom ba me iru unyo ya kata ke jingko ke jingkhia rengkat bat kini ke jing kini ke men ki para Iwan ra ru halo kana keduan kedupat ya baro ki jing tmu ki ang not ki bangi don hapo kat not ka mensim ke jongi ha ka teng pa baru kun baru mensim bakoi Amen. ka jing e jong try jing yu Jesus Christ ka jing e jong blai lamba ka jing ya selok jong mensim bakoi Kindon barbor rengkat bat pi Ringkat bat piru. kini kisngi ngiyos ngeu ya kicing pule na kicing tho jong kinong itu lupa ki ba per habang ikren sipang kinong itu lupa kidai kita kinong rak khubor jong ublai bat barbor habang ikren ya ke kabangi don kam balle nang bangin la banyo ya kacing penim jong ublai hakawe kaliang ken peni hangi ya kataki kam ki bangin la le ki pamede do ba kacing kwa jong ublai hakacukur kom ki khot ki werengi barwan phai biang sho ublai banyo ya kacing map kacing u kene kade kita kacing I kacing ublai na ka banta cingi hakabau aingi ya kata kacing kermen ha kacing im cingi ke baman la kasngi kacing mi pat kacing u na kacing yap kede ban pen ken maungi barabor bangi de balong ki Kristan jong kacing kermen hoi let's say da kacing plot ngala le pop le sang ngila cingai na oblei hanrei habangi wan pai siu updiangi da kacing kemen kumbau Paulus bakhud uang ai ba kacing sya jong oblei bangi kede balong kata kabuksia nak benta cingi ban kala kabamon Omban lekat bamon ha kacing im kacingi ublei habau aingi kalat kalenti kamut bau dang I jangi ukwa ingi bangin yo ya kata kacing im bam cikun ngin sengap jar sipor ngin kmi la kacang ka mensim ngin keli lede ha kanokor kom ngelak pendon kam ya kini kabu kilat ki bau bleu la ai nak benta cenga hato ngalek mon ne ngashimiki kum kilat banwan pai shot dry ha kacing im jingi baman la kasngi ladangi la pendon kam hok eki dengin aingo I dry lada ngila pendon kam baklai ki dengin pan maap na u bat kiwe ki pop ki sang ki bangila le dengin pan maap na dry kenang bakane kacing le niam
kelang kebabidor hakmat jengu. Darbas ngeusi elak jeng kipop kisang dengin ong lang. Ngapla hau blei badan bor baro barapi ko men ko para balele pop shibune dara ching perkat dak tin dakikam badara ching le kelat dara ching le palat chinga dara ching le palat chinga dara ching le palat bakrawe chinga nama kata ngakarpat Maria bekut kebayesa katesti Ya ki angel bakiriu kun. barapi ko men ko para Duwai na kapenta chinga how try blay chingi ublay badan bo baro unisne yingi badan dalam ma biki pop chingi unalam mingi syaka chingim bam chikun. Amen. Raiken rod ko blay isne yangi. Traiken rod ko blay isne Dengin ya duwai ko blay badan bo baro ba im chinam ya badaka jingkai umen sim bakhoy nginot banam ukpa to penjanai pura hakidan no chingi ya kamen sim jinglong khonting khnang bangilong kibabit ban yorung sya kanang pateng balakula dau try jingi Jesus Christ kun changme ubay im babasan sya rangkat ban me haka jingalong kawe chungumen simbakod ublay jinom la jinom. Amen. Kajing puli na kitab Ezekiel nung yatulupa. Kaktin utray kalawan hangal sa sisin koong. Himud ayu da kabayayban ya kani kapawer syapang kiri ki Israel. Kikpa kilabam ni kisokwan bajaw. Bat kibanyad chong kikun ki shirkay. Kumbang im uong utray ublay. Ya kani kapawer omday syu ban penunkam dapi ha Israel. Hakmi baro kimensim kidei kijonga, kemensim chong ukpa, bat kumju kemensim chong ukhun, kadei kajonga, kemensim kabalik pop kan sayap. Lada ubriu ulong ubahok, bat ule ya kabasyong an, bat ya kabadei, lada umbam ya kejin kenya, halor kilum, lani kemit ya laki kemat syakiblei tau chong ki Israel, pentingit ya ketengah chong upara marjan chong u, lani syur syaka kentei ha kapor kajing bom khu chongka ban ben yanu henrei upen pai sya unongkit ram ya kabenda chong u le ya kakam luti u ai chin bam ya ubatngan bat utap ya ubaleng khu dakajan ai ram bat kasut lani shim ya kabatam utengkan lakakti na kakam dakat u ai karai bahok hapdeng ki mamla uyat ki hukum chonga
badurakhi benya eki an njonga uta udei ubahok nda shisha im uong utrai ublei ladau penkaya ukun ubalong unong luti unong penyap beriu uta im ulale lut ekini ki ba isat met da shisha yap kit pop hi yala ka jong kasnam namar kata ngangan bishar ya phi ku Israel ya uwei pa uwei kat kum ki jingle jong uong utrai ublei to kala ka bamut batu phaino nabaro ki pop jong phi yo ka jing baman kalong ka jing jot jong phi to kenterno na phi ya ki pop baro ki ba phi la le persya yanga batu penyo haladi ya ka do nur batmai bat kamen sim batmai balai pin shuyap ko pai Israel nabangam sngob ha hagachingyap jongnu uong utrai ublei kumta tukala kabamut batuim kaktin jong utrai Yisngomu yaw nakasam san kuwe kanambar nyospa lai pupra nambar nyospa lai pupra minwag an fon baar minwag kat wei kat ar kat lai kat saw kat san kat pra bat kat kandai do nut ba khut hanga to thang to pen skem ko trai kamon ba jing mu jonga wat bread yang anak ma jong mi awan bread yang pen yang to kershan da jing kemen ya ki babongan saya lap jing pa ka jong mi bakin lap lenti ban wan pai dien shami do nut ba khut hanga to thang to pen skem ko trai kamon ba jing mu jonga pelat yang anak ka jing yap ko blei nong pen ban ngan raya ro ka jing le I jong mi atrai to pli ma mi kir myang shen tur ki jonga ban yo bna keleng ka jing bha ka jong mi do nut ba khut hanga to thao to pen skem ko trai kamon ba jing mu jonga ha ka jing spun jong mi ko trai isne Sion, ya Jerusalem, tu te bianco kenra, ya kijingnya bahok kenra hamta mensapria, halor kaduan mensapria jingnya tham, donut to pen skem ko trai kamon ba jing mu jonga Alleluia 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 long balakar ku mami ko pa ko trai ka beneng mat ka perthei mami la pen pau ha ki barit bariai ki ching maya jong ka hima Alleluia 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 Utrai undon ringad batfi Ringkat bat piru kajing pulenaka gospel bakuid katkum Matthews ka buram hami ko try ha kataka por
kilawan yalam ya ki kinarid shau jisu wa unbu yala kakti halor jongi bad ban unduai kisenran kilamaya kita kibriu henre u jisu ula ong shaba ki kinarid kinwan shanga warkang yaki namar ka himabneng kadei yakum kine te ulabu yalakakti halor jongi bad ulaled no ka gospel jongu try Kajingiro amigo Chris. Kohmen ko parabi hau Jesus Christ nanduk menin kesengi ila sedang ban puson na kalnong kabakhat khandai jong ga gospel jong Matthews ban ngi ba kan kalnong bakhat khandai jong Matthews lapia eka hai kerdan na kabenta jingi ban puson kabanengkong i ba ujisu Habaw sedang ya kane kalenong upan pau ya kata kajinglong kuit jong kapoy ka poyman. Bawang baka poy ka poyman kalong kata ke kabakut kabaombit bandon kana kajing penyaklat hapadeng shinrang bat kekente. Jadi kadai kata kajing hikai kabaw jisu la aingi. Bat menta kasengi yos ngeo baw kren sipang kata kajing kordor jong ki knarit na kad khot ka khat lai hadu khat san but nadu kad khot khan riu but art bu prang i ba ka jing ya kando jong usam la ya ujisu ba kumno kwa bandrong syak hima bedeng ba kai kita ka jing e ka baw ya kando ba ha ka ba khadu ukur nga ya la khli ban ya shimbenta ha kata ka hima jong ublei but khadu khadwai kat khot ar phlai hadu lai pheu ujisu ong bangi ki khun kristan ki balayo ya ka baptisma bakhut ngi de ban im kum kita ki briu ki ba la ban shim ya karai ya ka babha ne ya ka basniu da ka babu ha ka jimut jing berkhat ka jingi wa ha ka bakhadu e ngidon kam ban yo ya ki hima jong blai kini kita kerdan jong kena kalong khat khandai keba ujisu kwa ingi ban puson bat menta kasngi ngidon hak benta keba ar hak ba ukren shepang jong ki khanarit lesingi la banong halade ba balei ba ujisu ukren shepang kane ne balei ba Matthews unong tho jong gospel ukwa ban banra ya ki khanarit ha kane ka gospel menta kasengi ha kajuk jong kiju malla ka long ying long sem malla ki kimi ki pa ki de ban banra ki khlung sha unoh kai ka bagi khot urabi ban le ayu ban yo ya ka chingker khu ka jong ban yo ya ka chingker khu ka jong ka bamut bagi kimi ki pa kidon kata ka deity ka responsibility ban banra yeki khun ban ya kandu ya oblei ha ka jing im jengki ka baman la kasngi ngi de ban keli halade ngi ka bala shim ya kata kerdan kum ki long kmi long kpa hatu ngi don em kata kapor ban ya lam yeki khun ban ya kandu ya oblei ha ka jing im jengki ka baman la kasngi ladangim pat don por ladangim pat pelut ya kapor ka jingi na ka benta ki khun ujisu ongi bangi don kata ke deity ke kamram ban ya lami ki khun sha ublai kampat biang tang bagi khun kin wan na ka benta ka mas bakhut ngipat ngi syong haying henry bat kmi bat kpa don kam ban wan sha ublai ban yo ya ka jingker khu kham tam kikmi kide bandon hakmat e ban ya lami khun na ka benta
ban yo ya ka jing e ka jong blai bat ka ba ang i ba kum no ba haba ki kimi ki pai ki wan ra ki khun ki sanran ki khang lat ya ki ong ba ki khna ke de kita kin pentut ya ka kam ya lap jong jisu ni nakata daw kim don kam ban ya kan doyu de ha ka ne ka por u jisu u shim ya kata kalat langba jong ki khna rit ban peni hangi ban hikai ngi ya kata ka jingim kristan ka ba ngi de ban le ngi de ro ban kan mau ba ha ka juk jong ki ju ki khna kim don hok ban le shu ban ong ba kim don kata kadang pateng ki jong ki kim la ban shim ya karai halade ki long ki balui lui ki ba khoi ki ba sngur ha ka jing de jong ki bat kwe bat kum ta tar ter ki ne ke de ki jing long jong ki khna bo jisu wang ba lang ba une khna rit lang ba ka ne ka jing long ka ba udon halde ngi ki bala yo ya ka baptisma ba khoi hato ngi don em ha ka jing de jing bat oble kan mau ba ka jing long khoi kam de tang na ka ban tau khna rit ke jing long shida kam de tang na ka ban tau khna rit ke jinglong ban IT le de hoble kam de nak bentau khanarin ke jinglong ka badon ha ini khna ke deru ban reflect ha ka jingim jingi kum ki khun kristan kan mau ha ka por ba kadang pule kum berar po novitiate man la ka jang mit ha ka sngiu blei gidon kata ka baong ka evening walk ngile kai jan mit kum ba shikanta shiteng bat kat bangi dang ya kai ye we khna rit bai lai kai harus surak mar sini i ya kun hun jengi mar mare sya ime bat itap ilade hapo kasari jengi kabamut nak bentai jengi tai khna rit kakmi ju kade ya baro walada hati wanru in om ting namar ble kakmi ju kadon hajan ju ngam tip kanongun apling jong pihane badon ka jinglin ban kenting i khunlon ri sejrong habang kenting i khna ri sejrong ji ayu kinom yam ki kemen ki pu samki na marbale ki tip ba itu iba ikong ime ipa iba kenting i sejrong in om ban hap ingi kene ka kata ka jingshinia ka ba ini khulong idon hangi wala dang kenting i sejrong in om hap ngin sabat i ngin don rengkat ba i kene kata ka jingshinia ka ba idon hangi iwe ba iwe ujisu menta ka singiwang hatong idon em kata ka jingshinia ha oble kum iknarit ngidon em kata ka jingshinia kum ini khna ha ka jingim jingi ka ba man la ka singi shua bangan wan shine na siang nak benta counseling nak benta iwe long kami but ini long kami lapang kumba sau na sans neme pada hakata ka jingi lenti jingi rengkat pakan ka jingpang suki pasuki ini long kami lasdang bandu jingkermen lasdang bandu kata ka jing sini ha oblei kong pakan ka jingpang ka jing stom ka bangadon kawan ra barboh nga ya kata ka jing do jingkermen hoi hakawe ka liang oblei wai nga kata ka jingi ka jingker khu ko changu ndai hakawe ka liang pat kena ka jingpang ka jing stom ka bangadon kawan ra barbor ya ka jing artatin ha ka jing im jengi ka baman lakasngi ngiru teng ha ka jing im jengi kung kibreu habawan ka jing do jingkermen habawan ka jinge haing hasem habawan ka jingpang ka jing stom ngiklet no ya kata ka jing i ka jong oblei ngiklet no ban shani ho ngi artatin ngi do jingkermen uji su wong ngi ba kumu khnarit ngi de bandon kata ka jing shania ka bapaka ho ha ka jing im jingi ka baman la kasngi but ngi ka balai bahaba ki khnarit kalawan show jisu ula bu ila ti hlo jingki bat kilalai no ka bamot baman ka por ka bangi wan show try rengkat bat kata ka jingit rengkat bat kata ka jing shania ho on nampa thali yangi iwe paiwe ke jing e ke jong ble ka dan barbor rengkat bat ngi ha ko ka singa le nak benta ka jing le on tap bat andang lawan pai ngi don kata ka jing ya kren ya khana hapok kali bat wi rang bai ong nga lada umen sim ba khu udon ngan sale ya kane
Lada umen simakut udon ngan sale ya kane bat nga ong yo umen simakut udon barabor kabanan kam kalang hato pitre ne emballe ya kata kakam kajing jong ble kadon barabor nado kapor balakai ngi lang ba ka baptisma bakut malakas ngi umen simakut udon rengkat ban ngi kajing jong ble kaya rengkat ban ngi Handai kepada kam hatu ngiklon em banle yaka rengkat baru beli. Hatu ngiklon em banle yaka haka jingi ke jong beli haka jingim jingi ke bamal lakas ni. Ki kenarit haba ki wan show beli dah ka jing shenia dah ka mensim ke basngur kiliop pediang yaka jingi ke jong beli. Ngiru haba ngi wan show beli dah ka jing shenia dah ka jing IT lade ngin om le pai thali. Ngin le pai dah ka jingi ke jong beli haka jingim jingi ke bamal lakas ni. Komen kepada hakane kamas bakui tengin pan yakane kecing ke jong ble kecing ke jong bangin la ban sheni o barabor ha kecing jengi ke baman lakasi ho ngidon kecing ngidon kecing shitom kecing pang kecing ku slai ke baharukom re tengin IT la de ho ble tengin puson barabor kata kecing ke bakra ka jong na ka benda jengi bakane kade belong kata kecing bahabangi pai show ble habangi wan show on nampak thali yangi iwe pa iwe kamas bakut kadeka kampala ka bau ble ule na ka banta jingi iwe pa iwe ukpo bat ka wan habau lengdo kner la kiti halo jingi ki kalalong syakamet bat ka snam ka jingu ai ba ka jing pediang jingi ka yukris bakut kan pen klan yangi ha ka jing im jingi ka bamal la kasngi ban sheni ha utrai ha ki kam ki jam ki bangi le Ani ro yau Jesus Christ. Sengah bahaban ye. Ngangit hau blay pa brumbo baro unang tau tau kemeneng bekendel berhau Jesus Christ kun bamarwe cungu utrai jungi yau balapun daw mensiam bakut yau balakana kamaria thesiti yau balashala ben hapo Pontius Pilatus lasana pnayu layap balatyabu ulahya shikibayab Hagasmi kabalay ulang ipat ni kibayab ulaki usapneng usyang syakamon ublay pa brumbo baro nang tawan pat bisyar kibaim bayab ngangit hau mensiam bakut hagabalang Katolik bakut hagajingas log kiriukut hagajima pikipop hagajimipat kado marhagajingim bam cikun amen. Lambat laispa nyo pusang. Laispa nyo pusang. Lembat upuyala donut ngawan terwang kajing im jong akan long kajong mimi ujong ngau kum shijau haka kurit rai lembat mitu syangan sa ngapat ka yasno lang haka jingknya angin im na marjong mi baro shisngi man lakasngi bom de sho mangi baim day mami baim hangi Hakapliang lembat upuyala donut ngawan terwa kajing im jong akan long kajong mimi ujong nga
Tudawai ko men ko para baka ne kecingkia cenga bajang pi kalong ko papidiang hun hakaman uplay ko pa badan bor baro. Tu turain yang jingkian kiti jongpi nak benta kecing rok keburam baka kerteng jenggu kecing mentoi ni pada kabalang baku jenggu baro kawe. Dos ngau bha ko try ban pediang ye kecing terwa ceng kabalang ceng me. Ya ki bah kecing isne melai ban terwai ki badia ki pada kabor mepen kalalong sya kecing maya jang kecing penim jengi ngipan ya kane dau Chris utrai jengi. Amen. Utrai undon ringkat batpi Ringkat bat piru Terkentil yala ki donot ngikin tiu ki shau trai Jengin aingu ya utrai kenrat ublay jengi ka shang hok bat kade. Da shisha kalang basyang hok bat kabade kadai ti jengi bat kacing penim yangi hamal lakapor bat kacaka ban aingu yame kukpa bat kuitam lang bau kun bai e jangme o Jesus Christ kaktin jangme dau ba melat thau ke baro yau ba melat pha shingi kumunong penim badonong sispa ubala long do da men sim bakut bad yau bala khana ka thesati kad bau dang pendep ya kamon jangme ban penyo hame yo pai bakut la pia la ti bala sha shitam knang bon that no ikisaite saikum jang ka jingyap bat ban pen pau ka bor jang ka jing mi pat tena mar kata ringkat bat ka angel ba kiri khoi baro ngi pen benai ka boram jang me kat bada ka we ka sor ngi yarwai Bakut, Bakut bakut utrai usim don boru bleki pat beneng bat perteki arwailau kacing ya roho sana Hosana shantrong tam you play Hosana kacing ya royu tabawan hanambat hat kerteng utrai beneng bat perteki arwailau kacing ya roho sana Hosana shantrong tam you play Hosana. Da shisha melong bakut katrai kathame jang ka jingkhoi baro namar kata ngi karpa yame tepen khut pen kentang ye ne ka jing terwa jingi da ka phayo men sim jong me kum cher halo jingki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jeng utrai jingi uji sukris hakapo baladino yo badala kamon sngobaha ulap diang ya kajing sya shitom ula shim yokpu badak ba aingu yame ulap dia yo bala ai halaki senran uang to shim batobam nakane pibaro nama kane kalong kamet jenga ya kaba NIT na kabenta jangpi hakaju karukam anda lala yabam ula shim yakakuri bada kabaingu biang nyame ula ay ka halaki senran uang to shim bato di nakane pibaro nama kane kalong kakuri jang kasnam janga jang kajutang bathamai batbam cikut
ya kaban penmi na kabenta jang pi bat na kabenta kibabun na kabenta ka jing ma bia kipop tole ya kane ban ken mau yenga Ka ching maya chang ka ching Naya ching yap trong mi ko trai ban Ngi playa ka ching mi pa trong mi Hadu ba men dawan Hadu ba men dawan Namar kata ngi ke papan mentai ka ching yap ka ching mi pa chengu ngi terwah me ko try pu chang ka ching im badia khuri chang ka ching penim ngi dai ngoi dem namar mala nyeo ngi ke bait ban yang hakmat chang me bat ban shakriya me da ka bas ngerit ngi karpat ya me bangi ke bayo banta hakamet bakasna mu kris ngi long ke bala penyat li ka we da umen sim bakhut To ken mau ko traya kabelang jangme kabelang friang hasutlaga berte bat benjana yak haka jingid ringa bat u Francis pa bako jangi u wilbut ma we no bishop jangi bat baro kilingdo to ken ma lam ru yak hinmen ki para shanrang bukinde ki bala yotia dakabakar men yak jimi pad udia baro ki blaklat no haka jingis ne jangme to yang yaki shaka jing shakak mat jangme तो इसने यांगी बारो गी कृपा दिए में बारिंगा बका मरिया ते सोटी बाखुद मी जंग ब्ले उ जोसफ बाखुद कुरिन जंगा कि अपॉस्टल बाखुद बरो कुरिन खुद कि बाला पेंसिया मा या में पतंग ला पतंग इन लोग बबिदबान यो बिंदालेम हा का जिंगिम बमजुकुड बन येरो बबिंदोन बरो या में दाउ खुन जंग में उ जीसस क्रिस्ट Kalong hamil blake pa badan bo Haka ching along kawe chang umen simba ku Baro kaburam baka ching yaro Chiu nam la chiu nam Kumbala hukumingi daw nong pendim, bat kumbala hikai ngi dak tin blay ngi not ban ong. Kokpa chengi uba benem kan long ka bakot ya kateng jong mi kan wan ki hima chengme kalong kamon chengme ha kundaw kumba beneng. Tuai ngi menta ka chengbam chengi ka bahala kasngi, bat tuma bingi keringkang chengi. Kumba ngi rungima ke bales ngi, bat wadala bingi sya ka ching penshoy. Hanrei pelai ngi na bas new. To pelai ngi karpat ko try na ka jing snew baro. Ha ka jing spun jong me to ai jing suk jing sign ha ki sngi jingi. Knang bara ka jing rap ka jing snei jong me ngin lai barabo na ka pop. Bangin yo jing ada na ka jing tinjar baro. Kat bangin ang akmi lanti ya ka jing kermen bakhoy ba ka jing wan pat jong nong pendim jangi uji sukris. Namar ka jong mi ka long ka hima Kajong me kabob kapurang junam la junam. Ko try Jesus Christ, me belong hak apostol jong me. Ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga ngai happy. Wat pe ki pop ki sang jengi, hanre yang jingi jang kabalang jong me. Bada ka jingsbun jong me to ai ka jingsuk, ba ka jingat teli ka we kat kum kamon jong me. Ma me wa im ba basen sha junam la junam. Amen. Kecing suk utrai ka dan barbor rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Tung terwa kada kecing suk iwe ha iwe pat. Kun la
sen ayangi ko kun lang rot me bakit no kipop kaperte dos miao sen ayangi Hakmi ukulang bro jong oblay. Hakmi ubakit no ikipop jong kapertay. Suk mangi baro. Kibala syakot. Syakane ka jing kawai jong ukulang bro. Ko kunra ilong kabasyang ho kumun rong ko kayin jang Henry syong talukti makaminsim jang kan sakyahi. Number aspa arko. Ngamani yamin ban ngait yamin Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Miwan banj mo yanga namar mi ichisha ablay usim jonga baduken rajonga ngamani yami bat ngait yami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga haduruk pu
Jisu kulok jonga Jing dengan jonga melong Jing dengan jonga melong Shat ngai nami ngasir Shat ngai nami nganwir Ngamali yami Ban ngait yami Jisu ko blei jonga Jisu ko lok jonga Haba jing sniu ken ken Ba jing pen shoy ken shur Do kren mami ngan shlur Do da mami ngan tur Ngamani yami Ban ngait yami Jisu ko blei jonga Jisu ko lok jonga Ukpo bangan ai uang utrai Ulang kado jenga Nak benda kecing im kapertei Jongin ya duai Doai ba kecing yo benda haki sakramen jong me Yak kiba ngilayabam yasip Kan pen im yang ikut try Bat kan pen scam yangi ha kajing syai jang kajing shisha jang me ngipan ya kane dau Chris utrai jangi Amen utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru uble badan bor bara unkar khukar doi pi ukpa ukun bat umen sim bakuj Amen kilisuk it bat syakri utrai da kaching im jang pi Ngis ngongu ya ublei Nambar aspa santunyo. Kukmi Bate soti kunong kable nong da chonki nong po pashle jing ai tu shim donun chongi hu
hau pa brau ku merhau mensiam bakun. Bakalalong ba meningkong kumjumta Barabot barabot nam la jinam. Amen. Eni roi utrai Jesu Christ. Junam la junam.